Kalong siya ka ba so si bani ya ka jing herdor hakir komle te kai hi ke banga don bonong kalong ba nagare ka sarkar ka de ban book ya ka to ka khana kat kum ka kondon ka ba ars pa khandai pusau jong ka Indian Penal Code ka section ars pa khandai pusau jong ka Indian Penal Code ka kren shai whoever to the annoyance of other does an obscene act in public shall be punished. Leni kabapuli sing a song or recite a ballad of obscene shall be punished. Kat kum ka kandon ai. Te ngimma ban len bakatu karukom le jung katu ka khana samla tu si. Kalong ka jingle khlem akor ka ba palat put. Ka ba panja buram ya ka jai bin riu. Ka de ka jaka pajba te mdon takoi pat kalinti ndrei don kam ban book ya ka to ka khana kat kum ka section khnang ba kanum ai ka khubor ka ba sniu sha ki wi pat ki ba pe ya ka jala ka jingi namar kani kam kut tang hang ni mo kani kala saphriang ling ba ki rinsan social media bat kam kta ya ka buram ka ijat bat kam dehiru ka karukum im ka jingi kum ka jai beriu riulum bangin i gitu ke hoi phila ban lek men phila ban shat phila ban yarwai phila ban ekmen hendrei om de ke ba punjab buram ye ga jai men riu but kini ki tamasa ki baga sarkar ka pelong kat kum ka jing pen pau kalong ban kintiu ye ke kam jung okai perthai le si ban pen iru ye ka sap ka phong ka ba ki briu jing na kani ka jala ki don mo ban promote ya ka tourism but ya kibriu kinong song jong ni ka snong te ka tu ka wi ka jingja ka man ra ya ka jingja brom ya ka jai briu but kum juru ka ya ka khobor ka ba bu ya ka jai briu jingi ha ka jingja brom ha ba ki wi kin pet yangi da ka khmat ka ba pet po te ka don kam namar ka ta ka daw ya ka sarkar ba kan shimkhia khanang ba ki ba kum ki ni ki jingja haki por ki banwan hagi nu ki jingle ekmen kinum ja ki balong ka jing ja borom ba jing that rong ya ka jai bur